khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Symbud Myntri Rangbah jong ka Sorkar Jylla u Bah Prestone Tynsong ha ryngkat ka jingsynran lang jong u Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ u Bah Metbah Lyngdoh, ha ka 7 tarik u bnai Jymmang 2021 ki la hiar sha West Khasi Hills District na ka bynta ban ïakynduh ïa ki bor synshar jong ka district ban ïaphylliew jingmut halor ka jinglong jingman hapoh ka district na ka bynta ban ïakhun thma pyrshah ïa ka khlam jingpang COVID-19. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ruh u MLA jong ka Mawthad Raishan Constituency u Bah Brolding Nongsiej, uba long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, nangta de u MLA jong ka Nongstoiñ Constituency u Bah Macmillan Byrsat, ki ophisar sorkar, ki doktor, ki nongïalam shnong, ki nongïalam niam bad kiwei kiwei. Na ka liang jong ki nongïalam niam bad kumjuh ruh ki nongïalam shnong ki la ïoh lad ban pan jingpynshai bad buh ruh ïa shibun tylli ki jingkylli, ha kaba na ka liang jong u Symbud Myntri Rangbah lem bad ki doktor ki la ïoh ban ai ïa ki jingpynshai khnang ban weng ïa ki jingartatien jong u paidbah. Ki returnees namar ki la sngewthuh bha kaei ka kamram jong ki sha paidbah. Namar ngi ïoh report mo ki mynne kiba kito ki returnees kiba wan phai mynne, dei ki juh kiba leit phai. La ka long ba leit pule ne, la ka long ba leit trei ne, la ka ba leit ka kam. Bad mynta kita ki juh biang ba kin wan phai shapoh la ka jong ka ïing ka sem, sha la ka jong ka shnong ka thaw. Na kata ka daw kaei kaba ngi leh ha kato ka online. Namar kin hap ban leh online application ïa detail ïa ki hangto kin sngewthuh kaei ka kamram kaba ki dei ban leh. To. Te nangta ban pyntip, kaba mut ka ïing ka sem ka dei ban tip ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa ki dei ban pyntip ruh ïa ka bor shnong. Te lada jia ba kum kita lehse kiba ym don kali. Kumno ban leh ïa kata ka kali da kaba tip lang ban ka bor shnong mynta lah ban pynbeit balei ba. Namar ba kum ki mynta ki returnees la sah tang biang, ym bun shuh. Mynnin ka poi tang kum 120 ngut. Te kat ka nang mih ka sngi nang na. Ym dei kum mynshem snem mo ki wan, ki returnees man ka sngi ki poi 1800, 2000 ngut. Te mynnin ka last ka long poi tang 1200. Ki returnees. Ka mut 1000 ngut kata phi. Te nga kyrmen skhem ba kane ka system ka leh. Nga kyrmen ba kan da don problem hi. Namar ba kumno ki returnees ki la duna, mynta ki tourist ki la khang, nangta na free kumno phi ïa ka interstate movement ruh ïa ai restriction, te nga kyrmen ba ki ruh kin kham ïa pei. Te hynrei ka tang kawei ka jingeh ka long ba ka community spread ka la trei. Kata hi kaba ngi long concern. Mynta ym dei shuh ba ngi long concern than ïa ki jingwan. Hynrei nga tharai kaba ngi donkam mynta kumno ngin leh namar ka la ïaid ka community spread. Te ba ïaid ka community spread kane ka dei ba spread. Ki bapli ki doctors jong ngi, ka team jong ki health workers jong ngi katno ki nang. Te ngi donkam eh te na ka daw ma phi mynshem snem ngi insist ba ïa kata ka behavioral change. Kaba ngi ong ka shong eh shimet shimet kumno ngin take care. Te hynrei lada ngi klet ïa kata, nga ong phi ym don sorkar, ym don, kat ka America ka dang collapse. Te phi la sngewthuh ïa mano ba lah ban ïakhun ïa une u khñiang jingpang kaba kongsan dei ban shimet shimet. Kaba ar, jingdon ryngkat, jingïatreilang ki bor shnong bor thaw, jingïatreilang ki syiem ki hima bapher bapher, jingïatreilang ki niam, ki nongïalam niam, ki nongïalam balang ki bapher bapher, bad ka jingïatreilang jong uwei uwei, te tang na kata ka la jong. Haba i ma shisha ka long ba ki bym kit kine ba tip ba tang ba kim kwah ban leh ïa kaba dei ban leh. Te ha kaba katto ngi buh ba lah mo 1000 kane fine. To, ha kaba phai ban mynta sha nongkyndong. La phi ong mo sha nongkyndong jong ngi ka kham pher. Ki burom ïa ki nongsynshar shnong, ki burom ïa ka committee shnong, ki burom ïa kaba phi ong ki mynta ka village COVID management committee. Bad khamtam ka ïa mynta. Kaba nga sngew ban ong ka long ba kan ym don ka jingïatyngkhuh lada phi leh ha ka level jong ka committee la jong. Kan ym don kano ka jingïatyngkhuh hapdeng ka bor jong sorkar bad ka bor jong phi na ka liang ka shnong. Nga tharai ïa kaba ba kam leh. Kam lei lei, te hynrei lada jia ba don pat kiba pyrshang ban wok kjat hangne hangtai, namar phi kane ka dei ka pandemic. Haba dei ka pandemic ka mut ngi la involve kam ki nongsynshar shnong baroh. Ka notification ruh ka la don. Ba ngi ai por ïa phi ki nongsynshar shnong. Ba phi ka long hi kum ki magistrate. Kumno ban regulate ïa ka rukom ïa treikam jong ki briew haduh ha ka shnong. Kane jong ki mynta na ka liang jong ka government la direction ïa ka health department dang pynkhreh ïa ka booklet. Ha kaba ïadei bad kane vaccination, i dei ban shu sa ïoh copy, DC sa ïoh copy, nangta next week ngi la print ïa kane ha ka local language. Namar ba ngi i ba kumno phi bun eh kita ki ïa. Te ngin ai noh da ka jingthok kaba kin ïa pule ha la ki jong ki jong ki ïing, ha la ki jong ki jong ki jaka. Ngi stem ba lyngba jong kata nang trai. Lehse ki la sngap. Te hynrei lada ym lah pat da la kim sngap shuh halor kata, nga tharai ngam tip shuh. Ïa leh kumno. Ngi don lynti shuh da kawei pat. Te kumta kumno phi, nga tharai hangne te ïa ba long ngi la lah ban pynmih ïa ka booklet. Lada ba kumno phi ngi sa phah sha baroh ki district, ki deputy commissioners, ki DMHO ba kin sam paidbah ha man kawei pa kawei ka shnong. Kaei kaba nga kwah ban shu ong hangne ka long ban recall lane ban pynkynmaw ïa kaei kaba ngi la leh ha kane ka snem kaba leit. Bad mynta ka sngi ka sur kaba shai ka long nangne ba baroh da kawei ka sur ka long ngin ïaid shakhmat ban ïatrei ryngkat ha ka jingïakhun na ka bynta ka coronavirus. Don katto katne ki bynta kiba donkam ban pynshai. Kane ka meeting ka long kaba donkam. Namar ka don ka jingïapher snem kaba dep bad mynta ka snem. Mynshem snem une u virus u long da kawei ka jait bad mynta ka snem u long da kawei ka jait. Bad haba ngi ïa peit ïa ki guidelines bad ki jingai jingmut na ka liang kita ki bor kiba dei hajrong, la ka long na ka liang ka state government, na ka central government, lane ka WHO, ki kylla na ka por sha ka por. Ka daw ka long ma halor ka jingshem ka jingïakynduh ïa ki mat, ïa ki jingïashem ki jong ki na ka por sha ka por, la hap ïa ka pynkylla. Namar ka dei kaba thymmai ha ngi pynlong ka jingïakynduh ïa ka pandemic. Ngam tharai wei ka pandemic ba don ka por ngi la ju ïakynduh teng kum ïa kane. Lai noh ki kam ba rit ba rit kiba ngi ïakynduh ha la ki jong ki jong ki jaka. Kaba ym lei eh kaba long worldwide pandemic. Te kane ka meeting ka sngi nga sngewthuh ba ka shu long tang ban kynmaw bad la sngewthuh ba ngi la don ki experience ïa kumno ban handle ïa kane ka situation. Namar ngi la dep ïakynduh mynshem snem ïa kajuh hi. Bad sa katto katne ki donkam ki jingpynshai namar ka jingkylla jong ka por bad ka jingkylla jong une u virus. La ïakren ka khyndiat ha kawei de bad kine ki electronics kiba wan nabar, ka long ka jingshisha. Na ka liang jong nga ngi la don ka review meeting hapoh Mairang, ha kawei de ka Mairang Block bad ka Mawthadraishan Block, hapoh ka Mairang Subdivision, mynshisngi, bad ngi la ïakren ïa kane ba ka don shibun ki jingkylli. Hynrei kaba nga sngewtynnat ka long ba kito ki bym shai, kiba sngewthuh bym don lad ban shaw ïa ki phone na shatei, ki phone bad ki kylli wat dang ïa. Kata ka dei kawei. Namar ba kito kiba wan shabar ki don ka jingsngewsih lada ki shong lang bad kiwei kiwei ha kiwei ki thaiñ. Ym dei tang na ka bynta ïa kiwei bad kiwei, ïa wat ïa lade ruh ka don ka chance lade. Na kata ka daw ka don ka bynta kaba ki hi da lade lade ki hap don ka jingsumar. Hawai ka sorkar ka snem kaba dep ka buh kali kiba leit jop man ki jaka, man ki dong thaiñ ka state baroh kawei. Te sorkar ka sngewthuh ba ka don shibun ka jingkynrum kynram bad ka jingbym ïaid beit lynti ha kaba ïadei bad kane. Ka sngewbha ka donkam na ka bynta ïa kito ki individual kiba wan phai nabar ba kin shim ïa ka bynta ka jong ki da kaba kin khia bad kin trei kumno ban wan phai. Kaei kaba sngewtynnat mynta ka long ba ki paidbah ki expect shuh kum u snem. Mynta ngi ong ba ngi long kloi ban, lada don kano kano ka arrangement, ka long one payment ba ngin seal. Kata ka long kawei kaba i plan ha kaba mut ka don ka participation kaba khlaiñ na ka liang ki paidbah. Mynta ka snem baroh ka sngewthuh ka jong ki ïa kane ka snem kaba la dep baroh. Kyndiat ha kawei pat ba kane ki religious gathering lane ki tai kumba la Ine mynne nga sngew ba ngan hap ban wan tang hangne mynta ba hadien ki supporter kumno ka sorkar kan leh. Nga ïohi ba ka sorkar ka shim decisions based on situations. Kata ka long kaba donkam. Kata ka sorkar kan ym ai for lockdown, ka sorkar kan ym ai for curfew, ka sorkar kan ym ai ban impose section ba pher ba pher. Lada kan don kano kano kaba long abnormal ha ka leit ka wan jong ki briew. Te hynrei halor jong ki daw kiba pher ba pher, ki situation kiba pher ba pher, ka sorkar kam mynsiem. Kum mynne shisngi ka la don ka announcement ban go for lockdown for Shillong. Namar ba ka number of cases ka la kiew bad ka la nang kiew bad la lehse kaei ka rai ba ka sorkar ka sngew ba la nang leh kane, lehse kan don ka widespread kaba ym lah shuh lehse ban control. Te kata ka long ba ngi donkam ïa kaba ngin sngewthuh khyndiat ha kaba ïadei bad ki situation ba kam dei ba na ka liang na ka sorkar ba ka don kano kano jingthmu ban khang ïa ki ïingmane, lane ki ïingmane Blei, namar ka don shibun ki jingthoh khyndiat ïa ka sorkar ba dei ba khang ïa ki ïingmane kumne kumtai. Hynrei nga sngewtynnat ba ki ïingmane ram ïa mynta ka sngi hangne ba la dei na ka liang jong ki, ki la wan shakhmat ïa ka ban pynsngew bad ban impose self ïa ki restriction da lade lade. Namar kane ka don kawei ka bor kaba donkam ha ïa ki nongïalam ïa ki ba long ki leader bad ki nongïalam hapoh ki balang ban shim lem ïa ka jingkitkhlieh. Bad kane ka la long ki la pyni da ka kam ha kaba ïadei bad ka bynta jong ki hapoh ka society baroh kawei. Te haba ngi ïohi pat ïa kane ka vaccination mynta, ngi ïohi ba ngi dang duna ïa ka stage, ngi donkam ïa ka ban kham pynshai shuh shuh, ai khublei ki nongïalam ïa katto katne kiba la ai lyngba ka social media platform, kiba la spread ïa ka khubor ba la dei ban ai ïa ka vaccination. Ym dei ban da sngap ïa ki jingpynsngewthuh bakla na ka liang jong ki katto katne ngut kiba lehse ki sngewthuh eh ruh ki leh ban sngewthuh lane kim lah ban sngewthuh, ka la eh ban sngewthuh ïa ki ruh kita. Hynrei kano kano kaba long positive hi ka message nga sngew ba ka la don shibun ka jingïarap na ka bynta ki khun balang ban wan shakhmat na ka bynta ka vaccination.